Ki pastor, ki teman besan, ki dekat juga komiti balang, ki long kepa, ki long kemir, ki khun samla, ki heberit barok, ki balak bendan hal ki jong ki yang ki sem ki jong pi, ngapediang subahai pi, hagani ke klimat, hagani ke jigi seng, ke balabu beit burunti kumbengi julong, bahkan niat online, na ke bentar kini ke kelam ke badan hang nia. Ni penpau ke jing sengau, aingu ya barok ki baladan ke bentar penbit penbiang ya kini ke program. Shua bengi niat perang, tongin pendam hak jing duai. Ko kepa jingi bah benangi wan biang ahmad jume kini ke no pai singi ablay. Banai ngu imi say sien pan madan lem rekat bengi ablay ki long yeng ki long sem ki jingi. Manadan lem rekat bengi ke imlang salang kum ju ablay. Bengila say sien pada ablay benyo sengau kini ke kubor kini ke ketien. Ke bakhoi ke jongme hak kini ke jan me. Kerkhui ke rempe yeng kristan ke jingi baro ablay. Ai beki eke borok kin long hak mon ke bakhoi ke jongme ablay. Pun ko bor yu shakriu jongme ablay. Baki eke kin wana ke jingi snai ke jongme. Bakalong ke jing kerhui ya baro ke beyot sengau ika. Ngibu ti kini ke jing Syakri ke jengi ablay kene ke jan miet hakik si ke paklang ke jong me pun ko bor me ke eke bro ablay menang la banya chaprang hak jing syakri ke jengi me hakimet ke mensim ke jengi bat ke jing im ke jengi kumju ablay dos ngau jing khat karpat maap ke lai kilet ke babon demi pan karpat ke teng Jesus Christ minta bat halakerta amen hakani ko por yin yo ke jing ruai ke bakhat ar na ke khasi himbok pada hadian kini kejing ruai, nginyop ia kejing polis sedang berduai, de iwei rang ba jong kebalang, i master BDR renja. Pada hadian kini kejing polis sedang berduai, nginyop ia ke special number nagi khun samla, idolfi kriem, risalang kriem, mapi shisha kriem, bahun len kriem, surendra kriem, larisha kharkongor. Ablay baju ya Rab yangi giker men ruhami ha yong balong jakari baca kasyong bane aser ngiu jong kaket jong miriu các lanh các sáng ti clau trong mi cả chính ya đã cả long men ba kilo mem pa chem say per tay mem pat ben long na bom jiu con me ju long play ba jiu nam men yai long chi ha jas nem hak mat jong me ki long kum chi sngi kum jing am me ba ka du e abam pan mi kasni kapor bakum kawakashle ki kun kakin nohi ki hair black lip kum jing pos new baja tang mi kasmi ablay baju ya Rab yangi giker men ruhami hashitam baro long kasti long jaga shong ba ne ketua kan ni benta na ka ketian ka chong belai ka benta ka banengkong ka bangelak banchem na ka kitab Yesaya na ka lunong ka bosau phau ka dekat ngan pule na do ka ba ar punyo hado ka balai phuwe bat ka benta ka ba ar pat na ka gospel kat kum Lukas na ka lunong ka ba khat ar
เกิดขอดกับภาษางันปุเรยากาหาดกับหันโยทวงชะสกอร์กับเทียนกระจงเบลบาเลยมีองกูจักบบัดเมเกรนกูอิสราเอลลาบุรียากลันตีจงอานาอุตรายบัดกะจิงบิชาร์จงอากาลาจะโนนาอุเบลจงอาเมมเชมละเทบเมมเชมละยอสเงาอุเบลบอมจุกุดอุตรายอุนองเท้ายากกิบกุดกับขันดาวยากกิบกุดกับประเทศอมสเงาลอยเล่มเนอมจุทายอมดอนจิงยิดยากจิงชัมพังจงอุอายกับบอร์ฮากิบสเงาลอยบาดหาบอมดอนกับบอร์อุปนรอยยากับบอร์วัดกิสัมลากินสเงาลอยบาดกินสเงาทายบาดกิรังสัมลากินกลอนคอยเห็นไรกิตากิบอับขมิยาวตรายกินเป็นทำไมบอร์กินเฮร์เชจรองได้กิทับเนียงกุมกิพุกนีกินมาเรบาดกินอมสเงาทายกินยาบาดกินอมสเงาลอยงาองรูฮับพีกิลอกจงอาวัดเชบเตียงยากิตากิบปัญญาโนยากเม็ดบาดกิบอมดอนเอนาลอร์กตาบากิลาบันเดหันเรงามหามยาพียานูเพนเชบเตียงตัวเชบเตียงยาอุตากุบหาเดียนกับบาลปัญญาอุดรกับบอร์บันเบรดเชดุจอกชิชางอองฮับพีตัวเชบเตียงเกนยาอุตาฮัตูอมจูดีชีอานาสันตลีกิสิมเยงเพลงกเวรุนากีกำลงกับบาลเคลดหักมัดอุเบลฮันเรวัดยาวยุคลีจงพีบารอละเนียวนามารกตาวัดเชบเตียงพีลองคำกอร์ยาชิบวนกิสิมเยงทุบเล่นกุดคุยอย่างนี้นักภาษาสกอร์ยากเตียนจงอูลำบากกันกับปอร์มีปันดำหักจิงด้วยมีด้วยกบเลยกบป้าจงงี้อุบาบเนงอุตรายจงกิเม็ดบัดกิมันเสียมก็จงงี้อุตรายอุบเลยปลาเท้ายากบันเนงชัชรองบัดยากขันเดาเชตเบียนกับบันเนงกะลงกะแคดก็จงแม่บัดกันในกะขันเดากะลงกะจักยุกจัดก็จงแม่อับเลยนี่ไองูยามเมตรายบาเมลารีเป็นอย่างงี้หาดูกันในกะเคล็บมัดกับบัมตาโคตรายเอหอนี่ไองูยามเมบาเมลาพะยาเราจงคนบาลคามารเวจงแม่อุชิสุคริสเสกันในกะประเทศยากบันลงกะจิงเซลสปาเอในกำตากิบบัวบเลียนกิปอบก็จงงี้โคตรายบาฮาบังยาลองกิบอมเวียดนามชูยาลารีบันลองกิโคนก็จงแม่อันใดเด็กกะจิงวันลองเปรียวก็จะแม่ก็ชิซูเชสลากันในกะขันเดายาลาเวียดนามไซชิเซียนปาตรายเอบันกำยกปาจงยุบาบเนงวาลองอุเบลปาวลองปาจงงี้นี่ไองูอิเมโคตรายนะมันก็จึงชะยับจงไม่ฮัลโหลจงลมกาลบารีบัดเดก็จึงใส่กระสนามก็จงไม่โคตรายไปเองกับลาใส่โคยอีกิปอบกิบบวนบรินก็จงงี้โคตรายไปเองชิชาโคตรายไปเองฮับเองลาลองกิบเรียวกิบปอบโคตรายไปเองนี่ลาลองกิบเรียวโคตรายชิชากิบลาใส่ขมาในกระเซมก็จึงเป็นเอ็มก็จงแม่เบลาวาดอย่างงี้ตรายฮับเองลาลองกุมกิตากิลังบรอดกิบลาชาเนาะตรายละมันกันนี่กับปอลไซชิเซียนปัดละมันกันนี่กับสงีหายไปนี่ยูดอนกุมนี่หายกันยังกับกันตังจงแม่โคตรายไปเองยากับบันเด็บยากันนี่กับจึงเชครีจงงี้หออัตรายไปเองหายไปนี่ดอนตรายยากับมันเป็นเบ็ดเป็นเบียงนักกำตากันนี่กับโปรแกรมโคตรายหากกับยินยอโคตรายไปเอบิสเนยยากับมันยาเชครีลังยาแม่ละมันกันยังกิเซมจงงี้ตรายละมันกันนี่กับออนไลน์เซอร์วิสเมติบอันไม่อีโคตรายกับจึงยาเชมกับจึงกันดูจงกับประเทศฮิบาร์กเวย์หายกันนี่กับสงีหายกันนี่กับจบจงงี้กับมันตาโคตรายไปเองหายไปกับดอนกันนี่กับคลำCOVID-19 ko try haka bingem la try be ya ka manya kiulang haka yeng ko kantang chome kom ki pai reunge chong ka balang chome try be handai try chi su be mela ple ya ka bukum kan ka la try be lamba kan ka lengba chong kan ka science and technologyมันตาโคตรายไปเองบางยิมดูน้องเอโคตรายไปเองบิสเนวัลกระดอนกระจิงขังดำกระดอนกระลาดอย่างงี้โคตรายไปเองกระดอนกระลันตีอย่างงี้บางยิมยอสเงาอยากกระเทียนกับเอ็มก็ชงแม่ให้กระลองยิงลองแซมก็ชงงี้โคตรายหาบางยิมาดอยากกระบุกมกันนี่กระจิงหาบางยิมาดอยากกระบุกมกันนี่กระจิงเล่ให้กระจิงเอ็มชงงี้ตรายแต่งกะวันกระจิงเนาะมันเสียมแต่งกะวันกระจิงดูจิงกระเมนโคตรายกับเป็นลองบางยินกระเล็ดยังไม่โคตรายกับเป็นลองงี้โคตรายไปเอบิสเนบางยินยาเช็คเอก็ชงกันกับประเทศโคตรายไปเองอะไรเงี้ยงยังไม่กดไรบ่ฮับประเด็นกับกุมกันกับจิงเชียหากันกับประเทศฮิบร์กเวงกับบัวไตรกับมันเสียมกับกอดอร์กับลาบันไพ่ขมัดใช่ไหมกดไรไปเองเวลาเดินนับเร่งจงกีกับหาดูกันกับเคล็บมาไตรไปเองเข็มงทุกเข็มชัมพังบางกันกับเด็กจิงเกรนกับจิงเป็นอุลองก็ใช่ไหมกดไรกินกับบารอกกับเชียหากับประเทศกดไรกับลองฮับกับจิงเทปก็ใช่ไหมกดไรไปเอง
nama melong ublay bela thau yiki eke baro melong mame ublay bela bu bej yiki eke baro bat ke eke bachia ka chingyam jongi ong ka tien chom me trai bi hen kam sham na sia kum tu khlem ka ching tip ko chme ko trai ka we ka sim yeng ka nam hap trai khlem ka ching tip ko chme we nyu khli trai nam hap da ka khli ka chungi khlem ka ching tip ko chme ablay namar ka tang yech khem ko trai bi ka ching pang ka ching stom ka ka ching pang khlam trai ka bachia ka prathai ka long hi hapok ka ching tip pat ka long hapok ka ching bu bej ka ching bu ranti ko chme ko trai namar ka tang dwai na ta ka balang ko chme hekani ka jaka hoj ki we ke balang hari khasi chanti ha ka berthei hi ber ko we ki to ke bekan mau ya me ko trai ke bawat ka khmat chung me wad ki to ke bla klet no ya me ko trai ngadwai da long ka mon chung me sha balang ba chung ke ching kia kam ye kan do ka berthei kan pen kan mau ya me sa chi sen patra ka ching em jong ki ko trai be trai ngadwai na ka menta ke nong ya lam chung ka balang ha ke balang ba pher na do ke pastor ke temen besan hoj atrai ke khot ke komiti balang ko trai ke long kami ke long pa ke kon samla ba ke kon hap ke baret hoj ke long yeng long sam kristan trai be bisnei ki badon apreng jong ki le si ke badon apreng ke ching pang ching stom apreng ke ching duk ke ching kodu apreng ke ching sngo si ke ching koslai nginget scam ablei ba mun sia ma ko chong me on pentengan ni ki ko trai be pat ba men bat scam ni ke ching yat kung ni ko trai be bisnei hadu ke ching wan asen ke chome ko chi su be ngat wai do na ka banta Jong ke doktor bikin nos ko trai be bisnei oi kitu ke badan ke banta ka ba khmat ko trai ban yakun ye ke ni ke ching pang khlam ka sir khei ko trai men ai hai ki ka bor ke ching sngo tho ka bor ke ching champang ko trai be bisnei bikin la ban sngo tho ba kin ke baro ke long hapo ka ching tip ko chong me ba jarab ye ki ko trai be bisnei ba kin la ban cham ka lat ke lenti ya ka ba ke la trai be ya ka ban ai ya ka ching sumar ka ba pa ka ha ka ban la trai ban pen khia pat sai chi sian ye ke ni ke ching pang khlam ka sir khei ha ka ba ke riunget ki banget jebat ki basania ka kerteng chome ko trab en ken yo sai sien pat kalat ya ka ban trei bang ta panjat panjang bat kum chu ru ban sakri ma trai la ma ke por ngar wai ru na kam ta sakri chome badon ka ban ta ka ba kraw ban ya sam ni ka tien ko chome hapring chungi ko trab en ya rap yu kershan yu pen kup de ka bor man sia ma ko trab en ba ki eke baro ko trai ke ba mi no na ka sentur ka chung ken long ka ching bam ke de na kam ta ke man sem chungi trai bai la ban san chedu ka ching chanai chung ka ching em chung nge kor khu trab e bisnei ke long hieng long sem kristan ke tu ke badon ban ta ko trai ba sim man talang le me kanek online service chungi ru ko trai en ya rap e ki ko trai e bisnei ba ken yo man ya ke ching bam ke de man sem na kam ta ka ching em chung ke sim ni na ma ka ta ko mi long map no ki pop ko chung nge na ba ni bor ngi pa na ka keteng jong chisu na do man ta bom cukup ru. Amen. Sulang ulat pakordo
ngiai kublai ya iba bidi aranja iba lasyam ya kabenta ban pulis sedang badwai ublai un kurkhui phi ba ranja ha ka jing don benta ka jong phi ha ka jing mani ya ublai ha ka ne ko por ngiai kublai ru ye ki special number jong kini ki khon samla kan thai jong ka balang ki bal ai kini ka special number bagala long ka jing kurkhu ya baro ki bayo sngo ya ka ha ka ne ko por yin ya pat shakawai ka benta yin yo sngo ya ka ktien ka jong ublai leng bau shakriu jong o tong ini pendam lang ha ka jing dwai sai sien ableng wan khmat jume ka ne ko por manai ngu imi ablay mredan lem kat bengi ablay ai bengin play ke jingmot ke jing perkhat ke jingi bengila ban yo sngo ya ke ke bame me mon man kren ngi ha ke ne ko por ablay bangalong ke jing khu ya baro ke be yo sngo ya ka khu yo shakri jong mi ablay pun ko bor mun sim jong me ba ke baro kin wan ka khat ke jing snai ke jong me khu ke benta ka basa jong ke jing shakri ke jongi map ki lai ki let ki babon da bangi pan gar pa ka teng Jesus Christ bai nadu menta bat halakerta amen kabenta ka makwa banya selok bat phi kani ka jan miet ka long ka to ko bangila ban siam na ka gospel Matthias kalanong ka bakhat saw ka gospel Matthias kalanong ka bakhat saw ki ktien ki baong kumne te ya kani ka gospel jong ka hima on ya lap ka patei baro ya ka ban long ka jingpla ki kanjaban riu baro onda kumta ken kanjia kata kabakut ka gospel Matthias kalanong ka arfsaw ka dekat ka bakhat saw para bangai bi kumbang ajuong hi ka wei ka bangi sai kali kalong mano bakren yakini ki kentien hano la kren yakini ki kentien bat balai balakren ya kini ki kentien ka jubab kalong kini ki long ki kentien ya ka bau jisu la kren hakisenran ki jong u jisu ulakren bad ulakren hakit senran ke jongu bala dengi kli ke dau ke ai ka pelong yu Jesus Christ ban kren ye kini ki kentien la dengi pai ha ka to ka juk lenong ka bar saw nado ka dekat ka balai ki ktien ki ong kumne ti ha bodang shong haloru lum ki olep ki senran ki lawan ha u jar jar ki ong to ya thu hangi lano ba kini ki ai ru kin long bad ka ba kumno ka dak ka jingwan jong me bat ka bawai no kani ka perthai teu jisu le thu badul ong haki to sumar bo uno noru un om syukor ya phi na babun kinyawan ha ka kerteng jonga kidaong manga uta ubo kris bat kin syukor ya sibun bat pin sa yo sngo shpang kitma bat ki jing benai kitma to sumar phi wat sngo khuslai na ba ka dei ba kini ki baro kinyalong andrei ka bakut kampat lajia naba ka kanjaban riu kanyang yale ye ka kanjaban riu bat ki himaru ye ki hima bat kin long ki jing knyo jumai bat ki nem sneu bat ki jing yap them ru hasibun ki jaka ndrei ki ne baro ki long tang ki jing sedang jong ki jing jenjar para bangai bi balai bang kwa ban slok na ni ka ktien ka jong blai na ni ka benta ka long ha ki ni ki sngi bat ki ya jong ki ka khlam ngiu i he ki social network ki bon ki ki bangi pha bangi post kabalong penban kejing pensiap tiang bat ka create ya kata ka fear psychosis ha ka jing im ka jingi kum ki banget bat he ki wei pat kinong shong shnong ki ktien ublai ki kren shai ba ya ki baro ki belajia bat ya ki baro ki ban sajia ki long tang ki jing sedang jong ki jing dia ka bamot ki long ki jing sedang ya kata ka ban pen i ki dak ki shin ya ka jing wan ka jong Jesus Christ Andrei kumbakren pshai kini ka ktien ka jong blai ka ong na bagi dei kini baro bakin long Andrei ka bakut kampat lajia kalong ka pshai hadu kata para bangi bi bangi page ki social network ki jongi ngi isbun ki kamtam ki kita baro ki bajia ki tma ki lajia kaladon ka tma ba ka benengkong bat ka baar Andrei ka bakut kampat syum lawan kila long kita ki nem sniu ha ki rukom ki bapher ha ka long ki la ban long ha ka jing slai ka baki breu jong ka perthai ki hab ban mat ka la ban long ha ka jing rang khiang ha ka baki breu jong ka perthai ki la ban mat bat ki long kita ki nem sniu ha ka jing dei kum ba ka long menta ka ta COVID-19 ki ne ki la jia para bangai bi ha ki sni ba ki snem ka belait no
kaju ta kajingja kala jia Spain hausnem shi hajar kandai spa khat pra shi spa ar snem menchwa kala jia ke e ke bajia ko menta ndrei wala da kajia kata ka khlam ndrei kata ka jingwan ka jong just grace kumbala kren khut ktien ka jong blai ka long tang ka jing sedang ya ki e ngiyo i ki social media ki ba ki pen i ya ki to ki lokas ki bi ong ktien nong we lene ki put ki bi ong ha ktien jongi baki ya chrum shineng baki kta ya kri India chete chathan sapngi kilami ha ki media ki jongi ki ba pen i kini ki long ki dak kishin jong ka bakut Nrei prabangai bi kum kini ki khnyang ki wan na kapor shikapor kini ki ju ki lokas ki lawan arfun reus nem menchwa bat kum ong kita ki reus start ki badai pe kini ki jaj khnyang kin sawan biang sa arfun reus nem mod arhajar safun reus nem ki khnyang bat ki ki ya hakamon ka jong ublai bat kat kum ka jing peniat ka jong ublai bat nyimla kum ki breu ban shuring bat khring jingmut bat kini ki jingja ki long ki ban kut no ka perthai para bangai bi arpun rius nem hakajing trei jonga ngashong shaklau shupatap namar kata kalong ka kam ka jonga ngishong hakiyeng jan bat ka ka bajia kalong bun sien bakini ki khnyang ki wan pau no ka por shakapor dan ngilet phai hu banai April kila sedang banwan kini ki perskan perjong ki bagi ong bat ngimla shu ban shong ban sa ban thia klem ki musuri kat to kan e bol hak por banai me la sedang slap banwan kini ki khnyang kila sedang banduna kadau kalong bakini ki jagot kimi na ki jaka shong ki jongki prabangai bi dalak sedang ki benai Jun kila nang duna syuk kini ki jagot kadau kalong bakimi ki pesen na ki jaka shong ki jongki bat ke jing mi bat ke jing rung jong kini ki marat ke jing mi ke jing rung jong ki khnyang baro kilong ke jing peniat ki jong blai ha kapor ke jong u ngila ban kali ke jing kali ki ja syai bat ki shuan mi kan san ki don kini ki khnyang khamtam shri boy ki ong ki khnyang taser ki ba mi sien south nem ki ong ki khnyang world cup balai kumno ki tip bandai ban mi sien south nem kadai tang ublai ubabu bad ubathau yaki kini ki long ki ki bangim dei ban sha pan thame ha ki ki bangiyo sngo menta bat ka ktien jung blai ban biang ndrai kini baro ki long tang ki jing sedang jong ki jing jenjar kabakut kam pat wan dan ia cekutu kedekat meneh kedekat ke khat sau ko ong te kini ke gospel jong ke hima on yala pa ke partai baro ya ke ban long ke jing phla ki kenja ban riu baro onda kum ta ken kanja kata ke bakut para bangai bi ke jing ban yalap ha ke gospel baro ke jing ban yalap ha ke gospel baro kum ba kalong menta kalong ke badan de ke jing bon sien ngat ngej scam hiru ba pio latip shapang kata ka 1040 window ka 1040 window kede ka jaka ka bangishim na do latitude 10 degree north hado latitude 10 degree north kamut hapdeng north 10 degree but north 40 degree kini kilong kiri ka bangiyo i hakato ka globe ladingi pej baladingi pej hakini kiri kidon sun pu wei tli kiri jong ke pertai ha kaba kaniam Islam kasyong bat kerni ha kitu ki jaka parabangai bi sau point iwe sau billion ngut kisyong ha kini ki jaka kabamut san pu wei tli ki bigi ong kita ki gateway cities ki dan ha kani ka 1040 window but sau point sau billion house name 8000 pra ha kaba ka population jong ka pertai kalong nyo billion pilaban mudur kan no persen gidon ka basngo si ban ong ba khandai po persen na kini kimpat yo sngo ya ka gospel bala dingi kali ka ka daw kimpat yo sngo ka gospel kalong ba kinong sensyar jong ki kimsya ban yalap ya ka gospel ka jong utrai baru blai ujongi gombangin tip khendiat Hausnem 8000 pra iwe point 100 billion ngut ki breu ha ka perthai ki dei ki bamani ya kaniam Islam bat ki don arpo pra nakasispa nakanyo billion ki breu baro ki badan ha ka perthai Hausnem 6000 khandai spa khandai pho ki kiu khat ar nakasispa katta ki kiu
tang haki kendiat snem. Hari Afrika kidon 20%. Hari Asia kidon 20%. Hari Europe kidon khatsan million. Hai po USA kidon 10 billion. Kaniam Islam kakentop san hajar san po ki major cultural groups. Na kini ki san hajar san po major cultural groups lai hajar nyospa cultural groups ki long ke bapim la ban let yalap yaga gospel namar kadon kajing perking kabajur ha kanie ki jaka kabas ngosi ru kalong baki missionary hakini ki ja kilong iwe point new million ngut kinong shang snong uwe u mission worker kata kalong kawai ni kijing e kabangila bani kendo para bangai bi kini kilong kijing e ki bangila bani kendo ha kita ki sengi bat kia jong ka jing im ka jingi menta kadon ka video ndai nyimla ban pek ya ka hang ni ka video ka ong report on world changing demography mot ka report ya ka jing kala ha ka jing bon brio ha ka ni ka parthai kat kum ka ne ka report ki ong ba kata ka fatality rate la ne ka jing roi jong ki brio ka leng ka parthai ka long tang iwe 0.8% iwe 0.8 na ka shispa kat ba kini ki Muslim nations ka jing roi ka jong ki ka long pra point iwe percent la ne pra point iwe na ka shispa kini ki long ki ki ba pen pau ha kani ke video ho nyimla banya page ya kamenta kadon tang ha ka mobile jonga andai ngin se page pat ha ki wei ki por ha kani ke video la re page u colonel Gaddafi jong ka Libya u ong ba ka por kan sepoi ba kini ki muslim lane kini ki babut ya kaniam Islam kin let ban in bed ya ka parthai ha ka ta ka por kin namdan kam shu ya ki AK-47, kin namdan kam shu ya kita ki bom, kim dan kam shu ya ki rocket launchers, kim dan kam shu ban hijack ya ki plane, kim dan kam shu ban le commit suicide bombers, nrai tang da kata ka population jong ki kan kian embed ya ka parthai. Bat kat kum kani ka video ka bapani kata ka demographic changes hakari jong ka parthai kan kala ha kata ka por. Kiri Europe, ke Amerika, ke Canada, ke North America, ke South America, bat kiwe hari Asia. Kini ki jat benriu, kin sertap ya ke partai baro kawe. Para bangai bi kalong ke bas ngosir kai ban sengap. Ya kini ki jingjia, ha kini ki por bat kia. Batang da ki briu, kila ban hertma ya ke partai baro kawe. Para banget bi ngosi ben ong bawat harum kila don ki mos ka rum ka dei ka headquarter jong ka Catholic ndrei kala don ki mos ha UK ki don shi hajar tali ki mos kan no tali ki don hari India kan no tali ki don ki wei pirthei ba ki ne kila in bed ka dei ka silent invasion kum bangi ong bangi ha bangi phai sisen phai ka don ka jing sngo shir khai ndai le ding ya ban ni pe ya ke bar khoi ni ngai scam ke bro ki long ke jing penia ke jong blai badai hadin bi la mi no na ki ki ri ha ke ba ke on am sha ban ya la ke gospel ken poi chi ke ki ri kum hari Europe kum hari America kum hari India bat ki ki ri badai ha ke ta ka por bagi la ban ya la ya ki bagin yo sngo ba udon uwe ubriu ubangi khot u Jesus Christ ubalawan chakani ka perthai ubala IT no daublei kumukhon ba marwei ban syayap halor ka ding phna na ka benta ban sat khot ya ki pop ki jongi balada unu unget hu unyo ya kata ka jingem ka babam jukot habangi puli bat ni pek ya kan report para bangit ka don ka jing kermen ba baro kinyo sngo ya ka gospel ha kata ka por ngim tep kan no kan chimpor namar ka htien ublei hi kai thu shai ban da poi kita ka por Jesus Christ unwan ba ya ka jingwan ka jong Jesus Christ amdan batep ki angel ru kemla bantep bat handrai nget scam ba kani ka jingjia kata ka demographic changes ha ka ba ka parthai kan so yo maybe life ho south ho snem nang ne kala banjia
บัดได้หักตะกปอร์บารอกินโยสงอยากนี่ก็เตียนก็จงอุบเลยบัดได้หักตะกปอร์บกิโยสงบากุมองกันนี่ก็ดอดมันแต่เตียกันนี่ก็ gospel จงก็หิมาอันยาลับก็ประเทศบารอยากบันลองก็จิงพลากิกันจาบันเดียวบารออันดากุมตาเกนกันจากตะกบักดตองอินด้วยอินใหญ่ด้วยบ่อุบเลยอุนเปลก็ลาดกันลันตีอย่างงี้มีลาบันยาลับที่ก็ gospel ก็จง try บ่อุบเลยจงงี้ปัดกุมยอนิสไลขันเรียวนบ่อุบเลยอุลเอกกตากตายก็ประเทศอุลพาโนอิโลจงคูนเวลาข้ามารวยบัดอุนูบังเงชอูอุนยอยากตากจิงเอ็มก็บ่บอมจุกดki ai ki jingja ko mo ngai phi na do sedang kim jia klem ka jing tip ka jong tribal ble jingi upanya ye ki ai ha ka jing em ka jingi upanya ye ki ai ha ka jing persyang ka jingi banyalap ka gospel ka jong badu le ye ki ai baro na ka benta ka ai ka babatam ban ple ki lat ki lenti mingila ban pendep ya ka ni ka hukum ka jong bat unwan pat sasisen ban wan shaw yangi to ble un kor khui ki ni kan tien bal slok na ka benta ka borom ka jong amen Akhirnya kepor, ingin wadlah mepi ke jingruai ke bakerpang, ke bagi kon samla ke lejuruai haki online service, nganget bau blei un kerkui pi, lengba kini ke jingruai. Ladang adai banyat lingba, shashi liang kawa Jordan, ban kam ya kadu riau basau, ngandop yo lat shashi liang, lada yang alade ban pau, marwe na them ka bakinja, lingba kasirngiu ka jingya. Midon hajan hasinda, midon hajan, na jing long duk na mi wantan, hajing kuslay bat kemen baro, miladep kular bamin ino, habding jing jar. Trong cầm yết sinh yết ha chinh trai trai đô nu trong ngà bằng ngà sa ngô thu shi sha mi don ha sinda mi don ha jan mi don ha jan mi don ha sinda ki bawan sho yang akit mu bantele ikik malakar benda ul o si barang kensan kase haba yang alapin kenting daki kedo jong ka jing Namla shuya la di ban king midon hat do jong kali midon hajan na jing long duk na mi wantan hajing kuslay bat kemen baro miladep kular bamin ino habding jing jar trong cầm yết sinh yết ha jing trai trai đô nu trong ngà bằng ngà sa ngô thu shi sha mi don ha sinda mi don ha jan mi don ha sinda
jar jar trong không biết gì ha chính trái trái đó nu trong ngà bằng ngà sa snow thu shisha mi don ha sinda mi don ha jan mi don ha jan mi don ha sinda Hatuka shitong ne shipakila pan pen klanma Hatuka watlam ne hatuka jingma Hatu don moka jing jelly Malapit klan na nga jing itong ulim Niki angel niki borbat lim niki hima Lim nika kinjang lim nika kinyanma Balapin klad ya u Nga jing itong u kin klarong nan mala Habding jing jar Jar trong không biết gì ha jing jai jai Donu trong ngà bằng ngà sa snow thu shisha Mi don ha sinda Mi don ha jan Mi don ha jan Na jing long duk nga mi wan tan Ha jing kus lai bat kmen baro Mila dep kular ba min ong ino Habding jing jar Jar trong không biết gì ha jing jai jai Donu trong ngà bằng ngà sa snow thu shisha Mi don ha sinda Mi don ha jan Mi don ha jan Mi don ha sinda Mi don ha jan Mi don ha jan Mi don ha sinda Jing long brew, kuma pi bat maga. Ben kya ki ba pang, ben pet ki ba mata. Ben yan ye ki bat ko, bat uin ye ki nong po. Henry birthday, ya u cầm khen sát ya.
Jingyap ka ba korde Yubu hakading pna Henry shem la o Uyay tway siya ukpa Kupa Tumap yakiba ro Nabakimtip ka ay ka ba Kile Hanta pat ba Babon kaya berta Sanar pna Yabu Kupa Ngo haba nga khoi me long jing rai jong nga wat la kamit ka dum kam la buri jing shai ya nu ngan ti me ker dam yu nong shun hapo kichat jong nga me long wan lam wat sti wat la jing ekine ya nu nganti ngatip e bayan hashwa ngatip na din bana uple kipat ba angel uyay don hasna uta ubayay sensya ulong jonga uple kipat ba angel uyay don hasna melong kabor jonga tang me melapin in men pelai paryanga jing job kalong jong me ya nu ganti ya nu ganti ngatip e bayan hashwa ngatip na din bara uple kipat ba angel uyay don hasna uta ubayay sensya ulong jonga uple kipat ba angel uyay don hasna ang akim layang bersya halak tiya bertay meba ngasanya haki kular jomi mebayayne ngatip e bayan hashwa ngatip na din mana uble kipat ba angel uyay don hasna uta ubayay sensya ulong jonga uble kipat ba angel uyay don hasna Hakani ko por ko mangyung le ni yo ya ka jing dwai sai ni ka ta ka intercessory prayer ka mangisat pelong ka banungkong ngin dwai ya ka pathai baro ko we ya ka ri India bari ka state ka jungi
ha ka jing day badu ne khunyang jing pang bau blay undan lem kat ni un penia ji ke bro de ka bor ka jing start ka jing champang ka jing mingila ban light ne ke baro ho undan lem kat ba ginong sen shar jong ka perthai baro ka wai ka ri India ka jing ka state ka jing kumbangi state ka jing ka la nang keu meneh ka kot khubor la don south ngot ki active cases kat bagi dang wan da bar ben rung ka state ka jing kini ki number ki nang keu man ka singi bau blay undon lem kat bani bingila banyada ya ki baro nau new knyang jingpang ngin dwai ru kita ki front line brave heart warriors ki doctor ki nurse ki badan ke benta ban pet ban sumar banyada ya ki baro nau new knyang jingpang ngin dwai ru ka balang hi baro ko wei ngin dwai ki para mengai ki long yeng long sem ki kristan ki jongi bangila menang ya ban syakri u hapadeng kene ka khlam ka bangi kendo hakane ka por tong ni pendam lang ka jing dwai sai sien pada bleng iwan khamat jume kene ko por ban ai ngo yeme melari mel saman dam la kene ngi aple ngi ai ngo yak tien ko jong me ya ka bala pensiat kene ko por aple ai bi ke boro kin drong ha ke jing mur ke jing perkhat ke jongi kanwan ra ka ta ke jing kermen ha ke jing em ke jing aple bon sien iwan ban ke se ke yeng ka ban tang ke jong me ban yo ke jing kermen ha ke jing em ke jongi ba ka don ka ta ke jing kermen ka kom kini ki report ba ki breu ki bangim la ban yalap ki kin wan si ki jaka ki bangi la ban yalap ki aple ba ha ka ta ko por ni ro ban pendon rom ka tang ba khot ka jong me kan maru kum ju ableng ibu ti ki ri jong perthai ka ri India ka state ka jongi ha ka jing de ba ni ka khlam jing pang ablei ai bi ke baro ablei ki nyai be yadanti ba me min damin ka neri ki baro kum ju ibu ti ru kum ju ablei ki nong sin shar jong ki ri jong ka perthai ka ri India ba ka state ka jongi ka bor ka jing start ba ka jing champang kanam ngi laban kop ki ni ka crisis jong ki ka khlam hala ki jong ki ri ba ki state ki jongi ablei kan maru kum ju ibu ti ya ki nurses ki doctors ki paramedical baro ke police force ke badan ke benta ablei banyi tray ban kata hakane ko por ka khlam bakin len nyeladi ablei ka jingim ka jengke men ko ki ka snam ka jengmi ablei men dai ki ka snam ka jengmi ablei bikila ban light nu new knyang jingpang kar koi ki longi kristan baro apo ka balang ka jengi ki badan ki ri ki wei ki jeng ko perthai kum ju ablei bikinang laban mani ban pendon brom me hakane ko por bat ka ya ka bamenta pedang ablei kat ka pat kene ko por to the ma bikilai kilet ki babon mangi pan kar par ka teng Jesus grace menta bat halakarta amen mentang ila poi sik bawai tengine penwai no yakane ke jing syakri ke jengi yublei ha ka bawai no tu ai ba ke jing ai ke badap biang ke jong Jesus grace ke botrai ke jing ba ke jong blei khpa lemba ke jing slok ke jong men sim ba khoi kan yai sa ba ni kum ka balang hi bro ko wei lemba ki reu ngai ki badam bat mane ban penon brom ke teng ba khoi ke jong me nadu menta bat halakarta amen